Oh. Khublei shibun ïa phi baroh kiba la support naduh kaba sdang jong kane ka channel. Te mynta ka sngi nga wan kai hangne ha kshaid, Khudoi. Khudoi. Kshaid Khudoi kaba don sha thaiñ Khudoi, Khudoi. Kshaid Khudoi kaba don sha thaiñ Mairang, sha Laitdom. Te phin ïohi ka jingïatynnat jong kane ka jaka, kane ka lum, ka don kshaid hangtei hapoh, kshaid Khudoi kiba ong. Te mynta ngan pyni ïa phi kito ki bym pat poi. Phin ïohi ka jaka te phin ïoh ban ïa wan, phin ïa tip ïa ka lynti kin ka surok mynta ki dang ïa shna. Tang katno hi la dep kane ka surok. Ngan sharing video lynti lynti ba hap nga ïa. Yo yo. Okay. Yo legend, nga wan legend, ïa legend ne. Te nang ïa lynti. First time ïa leit kai. Te ka jngai hi khyndiat, nang shu ïaid. Te shu ïaid sha, te ngi shu juk shu legend nat ma, oh legend de bush tia ha, te shu juk shu. Shu juk shu. Shu dem dem, te shu. En shu. Te shu, shu. En shu. Te shu kara legend ma, ap shu juk, shu dem dem, ong kan binang. Re, nang juk sa. Dong nang nun juk sa bukli. Te phi u legend no por ba rem jokhom jokhom ba im daw la rem prik. Oh. Bor bor ki video te wi nang. Jokhom i ban. Oh, Jordan. Jokhom i ban. Dah. La thaw nu briew. La thaw nu briew mo. Malang ka por ngan sa upload ki video vlog mynne ngin ïa leit kai. Ba mynta ki nang don ki kshaid te ngin ïa hon sha ki kshaid mo, te ne shakhmat pat ngin sa peit sa ïa ki krem. Kumba nga dei na shane sha thaiñ West te sa rung ïa krem Tirot Sing, don na pdeng jong phi kiba la comment ba kwah ban explore ïa ka krem Tirot Sing mo. Krem Tirot Sing ka long kaba kham khim ta ka daw ka jynjar ban ïa rung. Ngi hap donkam ki equipment kiba kham biang. Ban shu rung kumto bad kamera te ngim lah. Ap ïoh da GoPro, ap da la ïoh pisa te GoPro ma. Ka jingïatynnat ka mariang, don ki dieng kseh suda. Ka surok ruh dang shna, oh, standard leh ngi. Na bad shane, na shane, na hajrong shane, Longkijong Resort. Kan sa don ka resort ruh, kan dang bakla nga kan, ban shna shane. Oh, batai u legend nong, sa batai lama. Kan sa don ka resort ne, ka ei ne, ngam tip ha re, kin ong ba ka jaka peit kai ba ki briew kin da wan la thait ma kin leit noh shu shathie ei te. Kin buh dih ïing rit hangne jaka bam jaka dih. Ïa party ei to. Ngi dih ngi dem ei ma. La i la kshaid ne ma phi phi ym don lens ban zoom. Sa ïa peit pat ma. Sa donate lens lang. Donation. Ta ngi buh ta. Chichi re katai, chichi re katai, ngi tang te kshaid. Te kshaid don hatai. Ndei te pat kshaid, ngi te kshaid ka nam bakla nga ki la don mat bon. Hangtei sien don doh khashak. Doh khashak. Don doh khashak. U bseiñ snake. Bseiñ snake. Ni jaka kaba bun bseiñ snake. Te, kan sa ïa, kan doh, kan sa leit sha sharum, kane kam dei kshaid, kane ka dei thong ka wah. Kshaid ka dei sha te sharum. Khublei shibun. La jan poi. Hai, ka la long standard te shane ruh mo na. La shna ïa ki step ïa ki jaka ïaid kiba biang. Te po. Dang ngam bakla nga sngew. La don kiba wan ring video shane. Nyngkong dang ngam pat don ba don ma trai tip ïoh ki la don ruh. Mi lei kata ruh ngin ïa pyni lang ïa phi ma. Ki subscriber. Kiba peit ïa ka channel te ngi i ma. Lada dei kiba la peit i ruh te comment, ki bym tip te comment. Hapoh comment ma. Te ka jngai hi ka lynti, ym da jngai pat shong. Nga kham jaituh hi ban ïaid kjat. Nu briew ba jaituh hi ban ïaid kjat te la jngai ïa nga da. Kane ka lynti mi ka la ïa shna bha. Long kaba itynnat. Khudoi Fall, ka jngai hi mo, la kane pat poi da. Imat da wan por lyiur te kaba itynnat hi. Nga poi kane da kata ka Khudoi Falls, ba ngi ïa ong. Ngi nang mut ba ka heh. Bang san mo. Ai tok ni ni ruh heh chakwa. Ap ngan slip ni da ka video ba. Te to kam dei da kane ngi shu thok, kane ka dei ka kshaid ha lynti. Ka kdoi po ka dei shi shrum. Shi pyni mo. Te paidbah baroh. Te peit ka kshaid ki nongshong jong nga. Ngan sa ai ka view ba na te kane ka view ka dei tang ba na khmat. Ngi shu shalor. Te nga kwah ban ïohi shuh shuh kshaid kiba kham ter kham ter, kwah ban ïa like, ïa subscribe ïa ka channel. Khnang ba ngan ïoh leit ban wad kshaid kiba shynrang sat. Te kane te kam dei shuh ka kshaid kaba don kyndong. Ka la dei kaba don kaba la bra lut ki briew. Te ïa kito bym pat ïohi, bym pat poi, bym pat bna, nga shu kwah ban pyni ïa phi ïa kane ka video. Ba pyni ïa kane ka kshaid, ba phin ïa poi, ba phin ïa wan. Te ap ngan sa pyni ïa phi, peit. Ngan pyni ïa ka jingithuh kane ka kshaid, peit video, ngan ai video ba lyngkot. Te pyni ïa ka jingithuh kane ka kshaid, ngan ring. Te mynta sngi ba ngam biang ki tiar mo ban ring video, te nga rat tang ka phone ba kti ruh. Ka long ka kham jynjar ban ring. Kam lei lei ngan sa ring katba lah ban pyni tnat. Te khublei shibun. Rainbow, rainbow. Mano bi to rainbow, eh. To dia nang to, rainbow ito. Ka la mih sngi rainbow don baroh sngi la dam don. To, to, to. Oh, rainbow. Mynta nga don hangne halor. Halor jong ka kshaid. Kane ka kshaid, ka kshaid ka spot. Kane ka dei nalor. Te, just ngo kumno baroh khoit, ka itynnad ne em ka jaka, ka wat kai. Ka jan ka lynti kaba bha, kam dei kaba sniew, kum kato ka video kaba la dep shoot ma nga, te kato ka lynti ka sniew. Kane ka dei kaba bha, ka la shna, namar ka dei ka la shna bha nangne. Te, shibun ngin sa kynduh pat kawei ka video. Ngin sngewbha ba nangne shakhmat ngin nang lah ban leit kiwei kiwei ki side. Kaba mynta mo nang biang ki side mynta un pat rit. Te khublei shibun ngin kynduh pat. Bye bye. Sngewbha ban ïa like, ban ïa share, ban ïa subscribe mo. Ba long khublei shibun ïa kaei ba ka support. Mynta ngin la poi haduh ka 8000 subscriber. Te ngin sngewbha nangne shakhmat ngin nang lah ban pyni ïa phi ki side, ki video, ki funny video, kiba ngi shna. Te ki film ruh ka don ka film kaba nang shooting mynta. Mynta ka dang pat duna ki funny video kiban pynmih namar ba ngi nang shooting ïa kawei ka film. Ka shooting ka lehnoh ngi la buh ka trailer, ngan sa buh ka description hapoh, ngi buh ka video. Ka trailer kaba 30 second namar bakla. Te te shibun ngin sa leh tang ba lah ban pyndep ïa ka film ruh. Te bad video ruh ngin sa pynmih video ba kumne ngin leit kai. Shait bapher bapher. Mynta sha lang ngin sa leit kai krem jong ngi mo. Bye bye.